Kini All India Radio Shillong ke khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakongsan jo ke khubor. Yatai ke dorbar kabinet jo sarkar Meghalaya ban ajubab halor kamat reservation policy balapan mi dekai bishar Meghalaya High Court. Yai biteng ke jingitan telai hepdeng kaliang persya bat ke sarkar ha Meghalaya halor ke soskular penbetput. Bidang sobha menteri rambak ke Meghalaya ukonrot ke sangma ban penrung ya ke Hindi kum ke subjek ke bamla bat kentaj haki skul ke jela. Bad upronos Dina Bandu Duana u jat Cherry Blossom ulasem thamai Hamanipur. Ki khubor ki babnia. Ka dorbar cabinet jo sarkar Meghalaya nim ke si gletai halor ki kam ki bede bat ke yeng bishar halor ka mat ke bede bat ka bahak kerpang ni ke reservation policy hadien ba ka High Court kala pensange ya baro ki jing pendrung kam sarkar tat hadu bala penbit pendiang bat pentri kam ya cross the system na ka benta ka jing pentri kam ya ka rukom thung kam haki kam sarkar ha ka rukom ko bade. Hadin kini ke jingitai menteri rangba Conrad Sangma ulo ongba ke jingitai helor kini keman kelalong hapdeng ki menteri kabinet jung sarkar bat ki he officer jung sarkar kabalong ru ke jing penkre ban ajubab ya ke jing tho kabala rai kabala wan na ka ying bishar menteri rangba ulo ongru ba ka jinglum susu ye ki jing tek babnya na kadaw ba kini kemat kalong ko bakongsan bat ulo ongru ba on sa penlong susu ye ki jingitai hagi kindat singi banwan. Menteri rangba ulo ong ba kani sarkar pemerintah kelapan kre across the system na kebentai ki beri ki badan jingduna hakamet kapan bat labut ru kat kum ki kendon ki bala sandur haka rukom kebade. Laban pen kenal ba ka sipo terek jung naitung arhajar arpho ka kenun menteri kela ajung jer ye across the system ka ba sispa teli kimat. Ban pentri kam ya ka bhak kerpang ka basaw na ka sispa na ka bantai ki beri ki badan jingdu na ki department ki ban yade bat ka an Rights of Person with Disabilities Act arhajar khan rio ha ka jitan telai ka bayai biteng halor ka soskular ke penbit pun bat ka jela Assam ka balong hapdeng ka sarkar Meghalaya bat ka liang persya jong yin dorbar thawan ke Meghalaya kaseng All India Trinamool Congress AITC ka kentaj ya ka teka soskular da ka bakdaw ba ka dan ya ka jingbam syai bang khod unong yalam jogaling persya u Dr. Mugul Sangma ulo ong ba kalong ka badan kam ban sothu ya ki sok dot ki bede bat ka jinglong trai ka jaka ha ki than ki badan jing ka ja ha ka wi pakaliang menteri rangba Conrad ke Sangma ulo kdo ba kisnong ki ba ong menta ba ki kwa bandan po uput usam jo Meghalaya kimbe ki badan ha ka thop kerteng jom kisnong ki badan ha pedeng ka jing ka ja put ka bra pni e usnam arhajar khatwe min ba ka seng congress ka basinshar ha Meghalaya kala ai shaka sarkar Assam habakren ni ginong bathai kubor u Conrad ke Sangma ulo ong ba ka jingdawa ban klebiang ya ka soskular ka bale soy ba ka jila Assam halor ka jing penbet ya uput usam haki henry na pedeng ki khat artli ki than ki badan ha pedeng ka jing ya ka ja kalong ka bam dan jingmut susu menteri rangba ulo kdo ba ya ka thop kerteng jom ki snong ki badan ha pedeng ka jing ka japut ka dei ka bala IT hi da unong elam ka liang persya u Dr. Mugul Sangma men ba udang long mau menteri rangba ka Meghalaya menteri rangba du Narendra Modi ula le buram ban kenmau ye kitu ki bala sya yap ha jalen wala bak ha ka khalai teri u yeyong khat khandai spa khat khandai lengba ka Twitter ka ba ula penni men ka si Modi ula ong ba ka jingslur ba ka jinglan la die jom kinong India ki bala kelan ya pa ka te singi kan yai in bat sandur ye ki jumut jum perkhat jom ki pateng benri ki benang wan ha ka khat lai teri u yeyong ju usnam khat khandai spa khat khandai ka jing sya asiat pathar kala ja ha jalen wala bak ha ka jila Punjab ha ka ba bunmut ki ru pat ba ki la kelan yap bat kat haduk minta kesengi kani ke jingja kadang yai long kesi ke badong tam ha ke history jong ke India
Hakata masalek men Baisakhi deki hajar mut ki ba ki le lumlang hajalian wala bag ban rakhi ya ka Baisakhi ka Deputy Commissioner jong ka East Khasias District kelapen bena ya ka khatsan tarik mata ugnai kum ka dry day ne ka sngi khang di kyat habro ko wi district naga da ko jing rakhi ka le niam Good Friday baro ki jakadi kyat ki bakantop ya ki bonded warehouse kitu ki baladon license ban lipen poi kiat shaki ying brio ki canteen ba ki wedi ki dukan di kiat kin khanglot hakati kesni district magistrate jong ko West Jainti Hills district ru lapan banai ni ke ju ka jing adong habra ko ki district hakasi tho ding ka khat santri u yong ka balong ka sgi rakhi ka Good Friday ha ka babaro ki dukan kiat kin khanglot kani ko khubor ko wan chapi na ka All India Radio Shillong Hababudin ya ka jingong ka jong u Menteri Korbari jong Sarkar India u balong ru u chairperson jong ka Official Language Committee u Amit Shah bagi jela ka thanj de lam ni kila munjur ban penong ya ka subject Hindi ka bamla ban kentan bat ka bagi khna school ki di ban shim hadu class 10 u Menteri rang ba ka Meghalaya u Conrad Sangma u lap diang sobhai ka ni kata ban penong ya ka Hindi ka compulsory subject ni ka subject ka badai ban hikai yaki khna school ha ka jala Menteri rang ba ulo ongru ba ka bakum kani ka sinjam omla ru ban kiar ha ki jak tin jong ka than haba ong ba ka jingyo jing hikai yaki jak tin ka long ka ika ka bala ban plilat ha ka ba ulo ong ba haba pai shaki kam ki bede ba ki yo jong ka prathei ha ka yo kam yo jam ka tin phareng ni ka English kalong ko bakong san kumta dan kam banang bat tibet hakatin English handre haba phaipat shaki kam ki bede hapo lakari haki kedan ki bede ka national level kaktin Hindi kade kaktin ka bapendan kam hakeleng Menteri ki kambari jong Sarkar India u Dr. S. Jaishankar ula penong ya ke jingelang rengkat bat ka Commerce Secretary jong United States of America ka Gina Raimondo lembaga Twitter u Dr. Jaishankar ula ong ba ka thong jong kar India ka long banang penklan ya ke jingkhli ban yo bor ban bat ban penmi ya ki supply chain bat ru ban penklan ya ke jingsania bat ka jingkhu jingsuba ha ka liang ka khayi ka pateng ka Commerce Secretary jong ka ri America kala penpaw ye jing sultanat ban yai biteng ye jing yedai bat ka Sarkar India kat bakari America kadang ya saplang ha kalengti ban pli bat pelat ye jing sandur ye ka yo ka kot ha kiri ki bahap ha ka than jong ka dureo ba Pacific kata ka Indo-Pacific Economic Framework Palat sispa prapun riu kelut li gidawai tika COVID-19 la depan ai hari India kat haduk mentah haka nationwide vaccination drive katanat kakot kekiat untuk Sarkar India kalau ong ba palat kat sanak teli gidawai tika COVID la ai min kesengi kani katanat kalau yaitu ru bahasa prapupra hajar ngot gibriu kila yuk thamai ke jingpang COVID-19 min kesengi bat mentah baru kiberang don hapedeng kani ke jingpang hakari kidan shipo hajar praspa new pungut palat si hajar ngut ki nong pang COVID la kwat nyen ke sengi hagari belakanti we ke jing ken jong ki bela kwat baru nak ke jing pang syaka palat sauk lur atusan lak ngut hakawai pat kaliang ha Meghalaya sa iwe ibri le yo thamai ke jing pang COVID-19 bat rengkat ba ini menta ki berang don ha pedeng ke ni ke jing pang ha ka jela ki dan nyungut sangut ki nong pang COVID-19 kila kwat nyen ke sengi ke belakanti ke jing ken jong baru ki bela kwat nak ni ke jing pang ha Meghalaya syaka khandai pu hajar sispa prapun ringut kat hadu menta armut ki start science kila syam ye ujat cherry blossom ubathamai ye ubalatip hagaktin Japan kom u sakura ubami ha ka jela Manipur kini ki armut ki start science kilong ka Jennifer N. Mekrini bat Pisheshkar Wari Thongam naka Institute of Bioresources and Sustainable Development IBSD Imphal bat kila ai kerteng ye umi ujat cherry blossom ubalasham thamai uprunas Dina Bandhuwana daga bashim ya ka kerteng Professor Dina Bandhu sahu ubalong botanist ubalano asnyang sikat dai ha ka jingthong ye cherry ha ki jela ba fer no than stilam ningi
bat ubala penluru ia kata masa cherry blossom ke benungkong haslong haus nam arhajar khan riu menba udang long director jong ka IBSD ka office jong uhedu katanat peniat lingsun kiri India kata director general civil aviation DGCA kalakhang ya kendai pungut ki pilot ki balom kinungnya lingsun jong ka spice jet na kabanya ya ki lingsun Boeing 737 Max hadian ba kalasyan ba kindai ki balayu jing tibet pura hakar kom ka badai u DGCA u Arun Kumar u ong ba yamanta lamana ikini ki kendai pungut ki pilot bakinya ya ka Boeing 737 Max bat ba ki dei ben hikai pen tibet biang hadu bakin dala tibet ba banya ya kini hiling sun kat tu kan ke khobor kelakut kablawan shapi na ka All India Radio Shalom.